Misalnya kerja setengah ni ke step jauh ni ke sengi ke berkerau ke berkentang ke jauh Jubilee. Jingainguh Jubilee ba terdekat bangi kum ke Balang nadu nyutrik ke sengi ke berpilih ka JINGDAP apa SNEM hadu mentak step. Jingainguh Jubilee terdekat bangi kipol barok. Bad kamtam hani ke step ke sengi ke berkerau ke berkentang ke jauh Jubilee. Berlebuk kena bersyakri pan penemburam ke tengah berkut ke Jubilee. Kapriang ke sobhaya pi barok hani ke step nadu ke pastor ke pesan dekat komiti Balang hoi kilong kepa kilong keme kun samla ke hep ke berik hani ke por ke beluan hani ke step pan syakri pan penemburam Jubilee. Kamtam priang sobhaya ke tu ke berakot sobha syakani ke jingseng sispa dap SNEM. Badai jaka nak Balang ki berper nadu assembly not presbytery but district lalaki mla bonan henry hingi piang sobhai ki baro bagi nyai pin dan Duwai ke Balang JIAW maka ya Syangpliang nak ke pos ke por hang bersakti Jubilee tu Jubilee don kat hang ke por nadu pasang tu bekut bagi ke baro kan pendep kin long po jelam ke Jubilee maka long ke Jingpynkyntang yang tengah berkut ke Jubilee, tonginya Duwai. Kukpa jongi ubah beneng, kpau badap te jing bagi jing isnei, ni ayu ya me berkat bangi, nadu dang step hendak si ke berkerau ke berkentang, pada hendak por ni don hendak ye berkentang ke Jubilee au Jubilee bukpa, ban syakri ban penemburam ke tengah berkut ke Jubilee. Ngabuti yang dikasih nadu Sdang adu nikapor nadu pasang tu bekut jongka pakai kei baruan pendep kelong po jelam ke bastat ke Jubilee ke jingkyrkhu ke Jubilee kamtam pakai kei baru kelong nak bentak ke teng ke bekut Jubilee sengau je kot kerpa juga nikapor apa teng Chris menta halakarta amen nyarailang ke Jingrwai hani ke step nak Jingrwai lang team song kebaldan hapok ke program aka bersedia untuk program don lang tu Jingrwai ke team song crowd long ke Jingainguh utrai badon bor pada hadir kini ke Jingrwai nak kerpat tulisan H.G.Lyngdoh ini dalam Jingpynkyntang ke Jubilee pada ke Duwai. Sancti baklan bor kapten kayadam Yong kaperte kitor kibergen Palang humau siang nong rem kayengsken Try ulong kasti na kijingtrim Balang kanang rem dating umensin Kabakrau kajing yarap utrai Tangya utungin kentil nam Kabakrau kajing yarap utrai Buram ai syaki bajrong tam Balang jong utrai menta don hatma Persyaya nong syun babun bat pama Soitan sim jingdum uya
le yaka pan yo pen kelon yaka pan pen pram u play try kendra yaka ino or bom ju sha job yaka upen yo or u ai haka kan sharem hap deng ki jing balang kan yang skem ka bakrau ka jing yarap utrai tanya u tungin ken tiu nam ka bakrau ka jing yarap utrai burom ai shaki bajong tam gerteng bakrau bor u playing in yaro ikam bapela ba u lebaro jing is ne jong u temai man kasi jingkyrkhu gerhai u te shlehagi yalam mamitra kisnem bandang wan alang kanang roy hami kanang san try to pengkup kapur kajinge balang kanang yat syaprang kanang he kabakrau kajing yarap utrai tanya u tungin ken tiu nam kabakrau kajing yarap utrai burom ai shaki bajong tam Shua bangin let Jubilee haka jing Duwai haka ni ka step jaka jing shakri ka jing Jubilee ngan Pule ka tuk ani ki benta na ka khtin ka bakhut ka Jubilee ka sam ka bakhandai pho ka khot ka banang kong bat ka ba ar ka ong ma mi try min long ka jaka shong jongi haki pateng ban riu baro men ba mem pat pen mi no yaki lum lemni ba mem pat thaudur yaka khndo bat yaka perthei wat nadu bom jukut hadu bom jukut memelong ublei kasam ka basis pa sau san ka khot ka balai uba khrau long try bat uba de yaro e bat ka jing khrau ka jong u ka bam la yit chu ka Jingwai sung sun e ka long balai to khot arpu lai ka long na ka jing isnei u try ba om shim la bam du yangi na ba ki jing sngo sun e jong u kem du ki long ki bathmai man ka step ka ba khrau ka jingai ne jong me ka sam ka ba shispa ka khat basan na ba u try u long u ba bha ka jing is nei jong u ka ne teng ben riu ka sam ka ba nyu phra ka khat ka ba saw ngin omburi yaki na ki khun jong ki habangi I thu habangi ya thu ha ka pateng ben riu ka ban sawan ya ka jing yaro u try bat ka bor jong u bat ki kampla ki ba ulale ka kitab ka banung kong chronicle ka nong ba khat riu to khat balai phasau atu aingu how try na ba ulong u ba bha na mar ka jing is nei jong u ka yai ne junam bat ka benta ka ba khat do ka long ka shithi ka banung kong shi koren ka nong ka balai ka to khat ba shipho bat khat we kat ba kum ka jing ai e u blei ya ka bala ai hanga kum urang ba nong te ubastat ngala seng ya ka nong rim ti uwe pat u te nalor
Henry, ti uwei po uwei unda sumar kumnu utei nalor. Namar omdan bala ban seng, da kawei pat ka nongrim. Nalor kata, kabala seng, kabalong u Jesu Christ ken. Tu blei un kerkhu, ya ka bapuli bat syashkor ya ka ktien ka bakhut ka jong u. Ngina phai shu blei ha ka jing duai. Atrai ublei ukpa jungi ubahamneng. Ublei ubalong uju menin menta bat syadu ki bom jukut. Ublei ubalong ubakhut. Ngiwan ahmat ki selajat ki bakhut ki jong me ablei. Hakani ka step jongani ka sngi ka bakhrau bat ka bakentang ka jong me. Ban aingu ya me namar ka jingdan kat lem ka jong me lem bat ngi. Iwei kum ki khun ki balasius pa ki jong me. Ban la ban kiu ka ni ka yeng ka bakentang ka jong me. Ban thau ka duan ka jing aingu ka jong ya me. Namar ki ki bakhrau ki bakerpang ki bamelale ha ki jing im ki jongi kum ki khun ki jong me. Ngi aingu ya me bamela penla ingi bangin poi na la ki jong ki yeng ki sem ki snong ki thau ki bahajan bat sejengai ru atrai. Bangin la ban yaro ban pendon burom ya me. Hakani ka por jong ni ka sngi. Pada bangi Sdang ni ka step ngimla atrai ban wat ya ka khmat ka jong me ablei. Namangi tip pakum ki banget man la ka klip mat jong ka jing im ka jongi. Kalong ka jing peniat ka bastat bat ka badon bor ka jong me. Ngiwan khmat jong me ablei kum ka balang hi. Ban aingu ya me namar ki jingkyrkhu ki bamayan ki bamelat H.Lay ha ka jing im jong ka jingiat lenti la ka jong ka balang. Ngimla atrai ban aingu bat ban yaro ya ka jingyalam ka jong me. Lembak ini ki shispa arpusan teli ki SNEM. Ya ki bangila ban rakhe ya ka ni ka kwaskui centennial Jubilee celebration kum ka balang. Bangi aingu ya me namar ki kti ki badon bor ki jong me ki ba meladan kat bat ka balang nadu ka sngi nengkong ka sngi ka bala ple ka ni ka jingrakhe hadu ka ni ka step jong ka ni ka sngi ka bakrau ha ka bangin la ban penkut ha ka ni ka sngi ka bakrau ka jong me ngiu i ya ka kti blai ka jong me ka bala dan kat lem bat leng baki jing syakri baro ki bangin la yo nadu ka sngi ka ba ple baki ki long ki ba bit ki ba biang bat kham tam e ablai ki long ki bangi kum ki banget mangi kum ki syakri ki berit ki jong me ngila persang da ki baro ablay nado ki benta baro ki Jingwai ka sayan ka jing Pule ka ktin ka jong me ka jing Duwai ka jing yaslok na ka ktin ka jong me bat kham tam ru ablay ya ki ki benta baro ki bangila yo lemba ka ni ka tayo bangiu i ya ka kti ka jong me lemba umen sim ba khut jong me ubayalam yingi kum la ka jong ka balang ni small thu atrai ba kum ki briu nginum la ban kot ban la ban le yakini baro dam da day ka kti ka jong me ablai ni wan khmat jong me da ka men sim ka jing sngurit ban aingu ye me namar kini baro ki long na ka benta ka burom ka jong me hi ablai ni aingu ru ye me ya ka ni ka step ka ba me ai hangi ban ken mau ya ka ni ka jingkyrkhu ka jong me limba ka balang ba mela don kat lem nadu ka JINGRAKHE ka JINGRAKHE samla ka JINGKYNTANG ki JINGRAKHE ying hapok la ka jong ka balang bat kum ka balang hi barok we ba ka we pa ka we ka rempe ying Kristan ba i we men sim i bat dan la ka jong ka balang rengkat lem bat ka Tnat balang hi kum ju ablai mem sim la eno yangi bangin la ban long kum ni kum bangin long hadu ka ni ka por ni aingu yami ya ka jing yaisha ka jing simkhia bat kham tam e ablai ya ka jinget ka baskem ka bakini ki long shwa man shwa ki jongi ki madadu ki tai ki SNEM ablai ki layai bat skem ya ka jinget ka jongki ban pentulun ya ka kam ka jong me lem baka balang baka long kumni kum baka long hadu ka ni ka por ngi sungu thu ablai bakini baro nginum la ban kot dam da dei ka kti ka badon bor ka jong me ka ya rengkan bat ngi kum ki banget ki badon ka ni ka por ngimla atrai ban aingu yami yakitai ki bala long shwa man shwa yakijing mat ki babun ki baki ki la dei ban yat leng ba atrai bakin la atrai ban pentulun ni ka kam ka jong me bakin pen mau yangi ru atrai hakani ka por ya ka kti blai ka bakrau ka bayat lembat ni la ka jong ka balang hadu ka ni ka klep mat ni duai ngi kerpat emi ablai ba me maniai pen don nam dan kat rubat ngi ki badon hakum kani ka por ngi don kam ya ka jingyalam ka jong me ablai ba bangi don kani ka por ngi smol thu bangi long kita ki ba me pen ai ngi kalat
bangin yo ban Syiem ban rakhe ban pendon burom yame lemba kani ka por lemba ka balang ya kani ka JINGRAKHE ka jongi hoi kadi ka jing kit kli ka ba memela ai ha ki terpeng ki batlot ki jongi ki biya don ha kani ka por nadu ki hep ki beret ki kun samla ki long kemi ki long pa ki nong syarai ka balang ki pastor bat barok langkum ka balang bangin ang laban pentulun ka kam ka bakhia ka jong me kum ba me mela pha ban mela pha hangi ablai ngi duai ngi kerpat emi ba meni dan kat lembat ngi hakis ngi ki por ki banang wan kham tam kini ki sngi ki por jo ke jing im ke jongi ya ka bangi mat ya ki jing ele ki jing tenjuk ki ba bon ki bangi mat ki jing im ki jongi ki sngi ki por ki ba menta ki long shisha try ki ba e nrengi aingu yeme ban pen kan mau yangi ke ka sngi kumba kini ki long shwa man shwa ki jongi ki balaya lang bat mi atrai ki ba sno tang hami hi daka jinget ke bas kem hami ngiru ablay nginang la ban ya chaprang ban ya lap ya ka gospel ka jingpenim ka jong me kum ka balang daka mensim ka jingin ka mensim je ka jingalong kawe bangi don ublay ubolong utrai jong ka kambat ukli jong ka balang uban ya lam yangi hakipor baro amtang hakani ka pateng ka bamenta bat ki pateng ki badang wan ru ablay bat ngi duai kerpat ablay yame bamen ai yangi ya ka jing itu pahau ka batamai lembau ka jing yalam umensi makhut jong me hangilang baro naduk ngi ki pastor ki temen basan ki khot committee balang ki long kpa ki long kemi ki kun samla ki hep ki baret ru bangin ang yat sakata ka lenti saka ba me khot yangi bangin pendep ha bangi im bangi yat hakani ka slak ndo namar iwei nangi ngi long ki ba kodor e akhmat jong me kumba melabu yangi ka slak ndo ngi tip ru ba medan penlong yangi bangin dan hakani ka balang bangin la atrai ban Syiem ya kani ka lengkor bangin ang kit atrai ya ka kam ka jong me syak benta ki basya jingai ka jing im ka jongi ka ba medang ibet mangi bangin sa ngi duai ngi kerpat emi ba men long rekat lembat ka jong ka balang memen penchat bor yangi bangin la atrai ban trade ka men sim jo ka jing it ka men sim jo ka jing skurit ka men sim jo ka jing IT lut ha ka jing alam umen sim ba khut jong me bangin yu i ya ka tiblai ka jong me ka ba trade haka jing im ke jongi ka maman la kasngi numba ki ying ki sem ki jing trei ki jing ta ki jing pule ki kam ki jam ki jongi jong iwei pe iwei I de khot jong ka balang menginang la ban yai pendon burom ya me haka ni ka perthei ka ba kenriang bat ka ba mutlop ni wan ban IT hame ablei ya kan ni ka step jong jing shakri long rekat lemmat ki jing wai ki jing pule na ka khtin ka jong me bat ki jing duwai ki jongi ablay bat kerpang e ablay ni aingu ye me ba mela penla yu shakri u bakodor u jong me I pastor iban la ban yeng ban Syiem ye kan ka benta ban pla ye ka khubor ka jing petnim ka jong me lemba kan ka step jong kan ka sngi ni wan ban IT hami yu shakri u jong me ba me men pen sle yu u dong men sim ba khut jong me ba ki e baro ki ba mi na ka shintur ka jong u kan nong ka bor ye ngilang baro bangi iwei pe iwei ba dan kan ka por ngin ke penteli ki do anut ki men sim ki jongi ho ngi tip ablay bakum ki bang nget ni wan hakmat jong me kan ka por kat lem ki jingkit ki bakhia ki babun hangi ndrei try ngi nget bakan ni ka khubor ka ba men pen ngol lem ba shakri u jong me kan long ka bor yangi iwei pi iwei bangin mi ni ka jaka lem bat ki jingkyrkhu belai ka jong me ya ka khubor jong kan ni ka JINGDAP si spa arpusan teliki SNEM jong ka balang kan nong ka bor ya iwei pe iwei nangi bangin ngai pendon burom ya me haki por baro aplay ngi duai ngi kerpat emi ba men kyrkhu ya ki baro ki bangin yo akbasa jong jing shakri ya ki Jingwai leng ba ki Jingwai ka ba kerpang ki nakini ki kenhun ki bangin yo akani ka por ai ba umen sim ba khut jong me unya lai lot apdeng jongi mangilang baro ngin mi nang ni ka jaka lem ba jingkyrkhu belai ki bawan na ka khet ka jong me ngi duai bangi IT ka ni ka sngi baro ru kumju ya ki jing shakri ki bedang yo akani ka sngi ru ablai ba ka wei ka benta ka bangin pendep kum ka balang kin long atrai ya ka burom belai ka jong me batang ya mehi ablai ni duai bangi kerpat eme men long rekat lem bat ngi iwei pe iwei bat kitu ki bamla bandan rekat akani ka por namar ki jing pang ke jing sitom ki
ki jing Syiem ha ka jing im ke jong ki ni Duwai bamen kene re ka kti ke jingkyrkhu ke jong me lembat ki ru kum jo ni Duwai nang mata ki tu ki ba pet ba khmi ru atrai ya kani ka jing syakri na ki ying ki sep ke jong ki ai ba ki benta barok ke bangi yo akani ka por kin long ki ba kentang bat kin long da ka jing lam umen sim u jong me mangin ngau thu ba kum ki banget nginang yat na ka wi ka sngi ka wi pat da ka jingkyrkhu blai ke jong me ka ban ya lam yingi kum ki banget haki sngi ki por barok ki banang wan Snow wat syashkor ya kini ki Jingduai try kan rat. Ni ai ke burom ke jingu tang syame. Nama kini baro ni duai ni pan. Haka kerteng ke bat hiang tam ke badon bor tam ke jung try bat unong penim nong sius pa jungi uji sukris. Ya ke ba de mame a try ke ketin ke jong me ke ong ha uta ubala ban le. Kham tam nalor baro bangi pan lani bangi perkhat. Kat bakum kata kabor ke bat trei hangi. Hak ukeng kan long ka burom jeng ka balang bat au Kris Jesu naki pateng hat nadu menta bat hala kataro atrai ngipan. Amen. Kublai sibun tuan pesan nama saya Jingpynkyntang ke Jubilee bat ke Jingduai. In poi suai per ke bentah ane kapor in lum yang Jingainguh. But kat Lum Jingainguh dan atli special number ke meningkong tat Balang Mawpun Pyllun pat ke ba na kod great nursing Dr. H.G.Lyngdoh dan rabat den kerpat di special bagian ai Jingrwai iwe din iwe pat hadin pada piang Jingainguh na kerpat itu mesan Jubilee sena lang umber in soban Jingkynkyntang Jingainguh kumtang kerpat dekat po pendep ini.
Jing Shakti, Duwai Shaprak, Syiem Yakasti, Tongka Jingen, White Lam and Syiem, Jubilee Tupet, Wat Randin, Wat Nom and Syiem, Turbet Shakmat, Nong Shun Kinlim, Hakmat Jongi.
she's our post on SNEM. Balang trong mi hangi, she the lini la yeng panyo, sakhi kani kasi, jingkyrkhu bagen sai try, methe say hangi. Pani pai din kisnem, bala Lyndan, sin im la Shangpliang, isa H.G.Lyngdoh, la jingin bila telakti, miknevan yada, nagidi pengyang kisya, bebelas ngauhang, buka balang yang sken, hapen ki Jingdenju, wala Jingainguh, Jingngramengilongduh, Dakam Syiem Jingngrakhe, Latanda utrai utwan, Jingsuk Syiem Syiem. Mawpun rukong, balang trong mi ka Syiem, rei ji Shangpliang, hang ni ai kan nang hem, balang pen ya ka gospel, ban chom ya ki men sin, ya ki ban balang shaka, len di Jingpynkyntang. Ramanget ka balang, tuyay mitong, ayubu blay lale, kani ay ninsong tong, jinsarong jinsong mengwacha, magkinwan bentong, minsim shi para utray, jinsong retokong. Buka balang yang sken, hableng ki Jingdenju, wala Jingainguh, Jingkrmenginongduh, Dakam Syiem Jishakringin penhem, Latanda utrai utwan, Jingsuk Syiem Syiem. Men simba khoi to anjo, ya la balang wat ino, shimti mami jingem, what's kambang ilom ha, naki jingpen shoy Mawpun try to belan, buka balang yang sken, hableng ki Jingdenju, wala Jingainguh, Jingkrmenginongduh, Dakam Syiem Jishakringin penhem, Latanda utrai utwan,
ini Duwai. Kumne badu kupa jongi ubah beneng. Dagaman sim ke bakamen kenran. Ngiyo ya ke ban syakri bat ban pen kraw ya ke burom ke jongme. Ban ngiangu ya me au blay na kumtakan ke SNEM. Ya ke ba mi deng pen im yang hi. Ki kon ki jong me bang ni ye ya ka buram ka jong me bat ya ka JINGDAP ka jong me leng ba ka JINGM ka jong me nyai ngu ya me na ka benta ka ni ka sngi ka ba kraw ka sngi ka ba kantang ka jong me ha ka ba mi nang pen yo yang ni Bangin yo bandon hakan ka jing ke pakantang ke jong me rengkat bat ki para banget be ke Balang JIAW ya ke bamila pen yo au blay JINGRAKHE je ke JINGDAP sispa arpusan SNEM neng ba ka jing syakre ke jongka ya me blay uba imbat ubasisya Trajes T.Bn milakyrkhu ya kan kata yo baro sita yo bat hadu kan ka sngi ka bakat do jong ka JINGRAKHE ka jongka kanran bat ha kan ka por au blay ngim laru klem da aingo ya me ya ka jingkyrkhu ki ba batam ki ba me milakyrkhu au blay leng ba ka JINGM ka jongi Laka long marway laka long ha kilong yeng kilong sem me milakyrkhu ha ka bangidang la au blay banwan lam ya kini ki jing ai ki bangingi ai seka kam ka jong me kan ra Trajes T.Bn ni Duwai kan ka por ya kini ki jing ai ki bangi ai au blay ba men isne ka ba me men pen kentang ya ki kan ra Haba ka Balang ka jong me kan rat kan kner seka diang bat seka mon naka benta ka kam ka jingpen ka jong me kan rat isne kyrkhu au blay yang ilang baro kibala no bat kibala ai seka nika Jing ai seka kam ka jong me ba me minang isne ya ka ba me minang pendam ban minang kyrkhu ba kinang la ban ai su seka kam ka jong me bat kan rat ba kan ka por ni Duwai ru kan rat na ka benta kan ka por ha ka ba ngi suyo ngau ru ya ka kubor jong ka ten ka jong me kan rat na usakre jong me ngi Duwai au blay kan ka por te pen kentang neng kong yang ngi wei pai wei ka kan ran rengkat usakre jong me bangin yo mat au blay ya ka jing pen mai bor ka jong me kam tam kan ran ya la ka jong ka Balang ka jong me ha ka ba Kanang yo ya ka jing tau tumai ki para bangai baro ha ka ba kinang la ban sngi ban sekri ya me bat hadu ka JINGDAP pura jongka ka jing wan arsen ka jong me kan ran ba kan long si sha ka Balang ka ba me au blay mis ngeu ba Bat bagana long si sya kata ke Balang ke banyo lek sya kata ke jing lek jong kurim ke jong me utrai kana long ke Balang ke bom don kanu ke jing tho pria bat kan long ke Balang ke bakot bat ke batap renjang ha ka ba me men wan ke jing wan ke ba sin ke jong me kyrkhu ko Trajes T.Bn ke por barok ke banangsa
ke jing syakre ke jong yeme min ma bro idu nai ke palan ke ba mi Syiem ko trai ke jing em jongi ya kini bro ke teng Jesu Kristus ngingu ngidam ipan menta bat hala kertaru amen. Plesibun dan pesan nam tak Jingwai jong pi ada kapor. Napan pau yu songu nam tak Jingwai art beli ke Balang Tablang Mawpun Pyllun Jingwai jong pi ke Pekemau yang i banyak seperang klaim ship tiang. But Jingwai jingkinos pat jangan dia kodan rabak stal balong ki basitli but jingkyrkhu ke jong play but jingkren how play kumu doktor ngai hang ni kam tam nam tv kinos ba ai ke Jingrwai pen kan mau wei ke jing sisa ba pidan ke jing klik ke ba krau nam ta kinong pang ka khti ke ba jem ktien ke ba jem ba kinong pang ki jing kot om tang ka met le ke jing suk ka met sem u blen kyrkhu ye phi ki ba lo kinos ba blang long ru Pinya seperang tak bersyakri jauh beli kam istri. Dengan apa yang saya bentar berkata injak so jaga kubur lengbai Reben Lyndan Syiem. Pastor, ini yang sobaya pi kum ke Balang. Dia sokmen sibun namar kita kalau jong pi ban pedang jeng kot sobaya jong kum ke Balang. Ban Jingpynkyntang kan dia kesengi ke bakau berkentang. Ban ai ke kubur But come tam JINGDAP Chispa SNEM Jong Kapalang. Ubain rekat pada kapor pastor. But come tam kamu fitai. But come tam ngat tip hilang pastor Jong Kapalang moro. Andai ngaskuat ba pin tip teladi ru. Jaka kamu fitai filan kiwei bagi benta kamu fitai nam tak teng ke Jong play. Ubain rekat pada kapor. But come tam ba undan kapi pastor. Pakai kei baro. Baikkan hang kapor, kumbala Duwai, pakalong ka kubor, by men Syiem yang kum ka Balang, yat nanti hanik pertai jong kijingele, ka pertai jong kijingkala, lay ai, mau beli sakriyo beli, belong ju entah bam cukula, penginong ki bajob, sitli kum ka Balang, kumbala Duwai, kumbala penkemau ling bak Jingrwai kapor, tematang khot pastor Lyndan Syiem. Nai kubur ada kapur, kat bisubit pada kami, kat kumbina kami kejauhi. T.Bn besan ni belong chairman jangani ke jingiaseng ki pastor ki baet ki jangi ki T.Bn besan ki baet ki jangi ki longkme ki longkpa ki perlok samla ki heb ki berit ki invitees but ki nong mi khmat ai khuble phi baro aka kerteng ke bakordor tam ka jang utrai but unong penem jangi u Jesus Christ ngadap da ke jingkmen ke bakrau ban yo ekanikalat ban mane ban shakri u blai lembat phi kum ka Balang Presbyterian JIAW haga JINGRAKHE ke jongpi ya ke Jubilee shispa arpusan SNEM ka balatip kum ka kwaskui centennial Jubilee ubleu nang kyrkhu ya phi kerhai hagi bentabaro jong jing shakri ya o ngawan ra ru ke jingkhu blei na ka Balang Presbyterian mauro ka Balang hakaba ngalalong pastor mentala prasnem tam But kita menbesan kila ong ban penpau ya ke jingkhu blei nakaliang joka Balang mauro ya pi ke Balang JIAW ngidang kena habai nujor bat pi ke Balang mauro kadang khat nyau SNEM rei sobha ban pediang ya ke ni ke jingkhu blei nakaliang jong ke Balang ke jongi syapi ke Balang ke balasan ke rangba bha
bat kabala roy bun SNEM ka jing shakri ya ublay ngawan ka ni ko por rengkat bat arngut ki parlok samla joka balang bat ngi SNEM ban yadon bentalem bat phi bat ngapan pau ka jing songo ba phila ai nga ya ka ni galat ban sami ka khubor na ka htien ka jong blay ka JINGRAKHE Jubilee kam dei tang ka jingkwa breu henry ka de ka jing thmu ka jong blay kam dei ka balang ka babut na ka perthai ka JINGRAKHE Jubilee henry de ka perthai ka babut na ka testament ka barim kani ka kantin Jubilee kawan na ka kantin Hebrew Yobel kabamut ka reng ulang sok mo kabakijushna ban put turoy kidon artli ki kantin ha ka kantin Hebrew na ka benta ka turoy ka shofar bat ka Yobel ki juput ya ka turoy shofar kaleng kari Israel ha ki jing khawai niam ki juput ru ya ka turoy Yobel ha ka Sdang jong SNEM Jubilee Yobel Jubilee ka jihikai ya ka JINGRAKHE Jubilee kalong na ka kitab Leviticus kalenong ka arpusan ka Jubilee new SNEM ka Jubilee sanpau SNEM bat kiwei ki JINGRAKHE namar kata ka JINGRAKHE Jubilee katkum ka testament ka barim kamlong voluntary lani ka bala banjit henry kalong compulsory kabamut ba day ban rakhe ban ken mau ya ka jing bhas bun ka jong blay ngalayo ban wana ka jing Sdang jo ka JINGRAKHE ha kala sngi ublay nyeu 3 Oktober bat ngalayo ru ya ka to ka souvenir ka ba ka balang kala penmi bat kalalong ka jingkyrkhu ka bakraw ban Pule ka jing bahas bun ka jong blay lingba ka shispa arpusan SNEM ngalai iru ha YouTube ya ki jingiaseng ki ba long hangni hayeng mani balang JIAW bat menem step kat bangidang kre ban wan jingiaseng hangni ikimegi ko ni la play na ka YouTube bat ngilayos ngau gitu ki Jingrwai ki ba bang ki ba thiang ki balarwai hapo ka ni ka yeng mani ka jong pi kilalong ka jing aimen Syiem mdei tangi pi si balang henry yang ilang baro upat kasi jantia hagi balang baro kapang pedeng juga kubor hagani ka step kalong ka jing tmu babha ublay nakabenta ka balang bat kanong rim naka lupa Jeremiah kalenong ka ba arpau kandai kadakot ka ba katway Jeremiah arpo kandai katway kanang bagin yo ay ka kulum jaga ni kadakot ngan Pule na do kadakot ka ba shipau hado katsaw Jeremiah arpo kandai shipau hado katsaw nabakum ni uang utray andala pendep hinyo pau SNEM ya ka Babylon ngan wan pi bat ngan pendep ya laki ktien babha shapang jongpi dakabapan pai pat ya pi shakani ka jaka nabanga tip igi jingmut ki banga perkhat shapang jongpi ong utray ki jingmut ka jing subken te om ki jong ka jing sneo ban ai ka jing kermen ya pi hakapor bakut jongpi te pin khot kerpat yanga bat pin yo lej ban Duwai hanga ngaru ngan shashkor ya pi bat pin wat yanga bat pin Syiem yanga haba pilawat yanga daga dok nut baro bat pin yo Syiem yanga ong utrai bat ngan paino bat bangan pen paino pat ya ka jinglong merau jongpi bat ngan lum ya pi nagijat ben riu baro bat naki jaka baro shaki bangala be no ya pi ong utrai bat ngan walam ya pi pat sha ka jaka na kabangala penring merau ya pi to bleun kurkhu ya ka jing Pule ba ka jing shashkor ka jangi ya ka htien ka ba khoi ka jang o ngin ya pendem ka jing Duwai au bleu jangi ba beneng ngiai ngo eme ba meladon rekat bat ka balang JIAW lingba kini ki shispa arpusan teligi SNEM ngiai ngo ba meladon rekat bat ngi ha ka ni ka JINGRAKHE ka jangi ya ka Jubilee bangi da Duwai ngi da kerpat ba men don rekat bat ngi mentaru habang iyo ka jing besar na kaktien ka jong me bakan long ka bor ka jing pensyai ka bor ka jing penkendo bat ka bor ka jing thau thamai ki jing em ki jangi ngi pa ni kini baro ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro
haka kerteng ke jong utrai bat unong penem jengi u Jesu Christ. Amen. Ke jingtmu babha ublei naga benta ke Balang kata kalong ke pang pedeng ngakwa ban Sdang da ke bayalam ya pi syaki SNEM menbalaseng ya ke Balang JIAW kikot history ki yatu balarai ban seng ya ke Balang JIAW haka assembly ke Balalong haka SNEM kat praspa kendai popra ka assembly haka tu kopor kalong kum ke sinod ke jongi menta bat kani ka assembly kalalong SNEM hadin utau jumai ba ubala jia haka SNEM kat praspa kendai po nyau ngaladap ya tu ya kani ke jia tu kana hang ni ka Balang JIAW haga sngiu trai kat sautrik ubnai march arajar arpuwei haga jia seng shipau shiteng menstep hadin ka dorbar kerpang joga sinod ka balalong hang ni ka Balang JIAW jopi kat lai trik umach arajar arpuwei haga SNEM arajar arpuwei ka KGP sinod sepngi kam shimla ban pelong jia seng paidbah namar ka khlam covid kat kendai Hendrai lala ban pelong tang yaki dorbar. Haga jia seng haga sngiu trai. Pilelong tang shibalang tang shidong. Kidong ki bahadin kilawan mensngi bat janmit. Kidukot bagi delegates syaga sinod kim shim wan show. Hendrai tang ki nongkit kam joga sinod kiba penyat yagi jia seng bat ki nong shim bentang. Kumbaga khlam covid kat kendai kalolong ke masyarakat hadu kata-kata bat kebangimla syuk ban kelet kumju ru ujumai ba haga SNEM kat praspa kendai punyau yau ni ujumai ba lajutip hakikot history komu Assam earthquake ubala jia haga kat arterik ke jau benai Jun kat praspa kendai punyau kat arterik ubrai Jun kat praspa kendai punyau hakapor san shipawa chanmit bat ka jing thau jo kalong pra ponyo haka Richter scale pra ponyo ubalong uway ni ki jumai uba jurtam ubala record hakari India laong baga jingki ka bajur hadu kata-kata baki yeng kila kinyo bat klemru wat shadu nong ba Kolkata layo sngoy ka jingki shadu Delhi bat syaduk Peshawar kabadan mentah Pakistan kat kum ke Jingkren jong ka sorkar pareng ki balayap hautau jumai ba kilong siajar sanspa saupu arngut kataru tang ye ki bayok jingtip bon ki yeng mau ngamut banong barok ki yeng mau ki badan ka selong plato kila kelon kram naduk ki yeng sorkar, haduk ki yeng sipai, haduk ki yeng mission, ki kasiru, ki badon yeng mau, lakelon kram. Wat ki yeng dieng jogi kasiru, marshiteng naki, ki la kalem. Badai hadian jong nu jumai ba, bagi sami ki yeng bangi kot ki Assam type, hang nia shalong, berari kasi jantia. Layatu bagatai kanan polok, kalatua, bat layak beriau serum kabamut syagitan madan polo urang ba pulit jong jela Assam u IGP Inspector General of Police u Mr. RB Makib ula syaban haka yeng mau kabausa baru layap u DC Deputy Commissioner u Mr. IC Arbathnot Indian Civil Service ulat im bat deima u bayeng rang ba ban penjai-jai ki paidbah ki pareng bat ki kasi ban yarap ye ki bala mensau bat ban penpoi marbam nagahati shashalong barok ki jingtai jong Welsh mission hagato ko por kila khalem barok ki jingtai namar ki long ki jingtai da umau ki yeng mani kila khalem ki yeng school kila khalem ki yeng missionary kila khalem ki dispensary kila khalem ka yeng mani balang nong saulia kila khalem ka yeng mani balang maukhar ka barim la khalem ka theological college hasora kila khalem lut ki yeng jogi khasi ki bamshim kalon bonaki ki sa khalem tunum ki waipat ki long khalem shiliang kenro lani arliang kenro ka jingpenjat ka jingpenjulor ka bajur bah ka report jong sarkar pareng ko ong ba layak beriu arpu kendai ngot hang ni hasalong bat
palat henrius pak ngut syati syagi tain seorang imei khatamen jonga seorang ila syakban hakim mau hayeng nrei ila lajim ladai mei khatamen jonga ila yap nganganum don hang ni hakmat jongpi hadien utau jumai ba haga khat arterik ujun kilabut segi jumai rit lani ki jumai beteng ki aftershocks ki balane bun benai bat ki briu kila im hapeng ka jing shapting bat ka jing kio Syiem kumbaja hakapor ka klam covid khat kendai nangta hagatui kami khat arterik ujun ulawan uslap liur ubajur namar bau de benai jeliu u benai liur lawan uslap ubajur kibri kim dan jakaban ri na uslap nakale air namar kata labut saka jingpang khlam ka bashar kai haga bashibun ki khasi kilayap bat kat tu kat ningut ki pareng bat ki missionary ru ka jingyap hau jumai kalong ka bajur ka jingyap haga jingpang khlam kalong ka bakhamjur haga SNEM khat praspa kandai punyau Miss Annie Williams principal jang ka school kan thea shalong ka bangitip mentakum ka KGP girls ila khlat haga taka khlam lahap shimti principal da iway pat imam missionary ibadang shupoi hau December kat praspa kandai punyau ibadang arpun riu SNEM karta piatip lo di ka kerteng jong Miss A.W. Thomas Miss Annie Thomas they have pedeng kini gi SNEM jong ka jing shitam bajur they have pedeng kini gi jing ya ka ribat ka judgment riu barok ka way ha pedeng u jumai ba bat ka khlam balapun bat balakha ia ka Balang Presbyterian JIAW they have preng kene ke jingdu jingkren ia ka ri barok ka way bau blay ulapan ia ka sangti ka badan bor ka jong o bat ka jingkren ia ka ri bat ka judgment ri barok ka way bau la say ia ka yeng mani bat ia ka Balang Presbyterian JIAW haga SNEM khat praspa kandai punyau ka Balang Presbyterian hari khasi jantia kadang lung kidang dontang khandai hajar nyau spa nrupu ar ngut ki kristan batang nyau ngut ki pastor khasi menta mangi ka Balang Presbyterian ngilai roy palat pralak ngut ki dekat ki jangka haga liang ka finance ka Balang kampat la ban kershan ya ladi henry kadang shania haka pisa mission na Wales kidang Sdang rui ka assembly ka banengkong haga SNEM khat praspa kendai pu nriu hashela badang sudep ka assembly ka baar how much khat praspa kendai pu nyau kendet kensan ulawan uneu jumai ba kum ta SNEM bubut khat praspa kendai pu pra shimla shu ban pelong assembly how benai march namar bun ki khasi bat ki missionary kidang bun kam ban maramat ya lagi jong ki yeng lani ban tei thmai ya lagi jong ki yeng shu ki yeng mau henry de ki yeng asam type kumbangi I menshwa mentang ila T.Bn de ki yeng mau ki yeng dobelat kumtala de ban put ka assembly kabala de ban long hau benai march hadu kapor senrai hadu urisau Oktober khat praspa kandai pupra shimla shu ban penlong ya ka assembly haga Balang belim kumbala penbet pali henrei lah ban penken ria no ya ka assembly shashalong kabumut haga Balang maukar usahab Angel Jones haga kot ka jong u ka history jo ka Balang uya thu ba ampat dep shna ya ka yeng mane bat badang don ka jingpang kolera lajan haman katliu yeng hapadeng kat kini ki jing bat ki jingdo jingkermen jongka assembly khat praspa kandai pupra ka way ka khubor babha kalong bakhendiat benai hadien ka assembly lathung ya ka Balang Presbyterian JIAW ngi Pule ka report jau babu Jacobus Pariat ubalong hadien Reverend Jacobus Pariat baka kam hangne JIAW ka roy
bakadon Jingkren bahkan salong balang ka baklan hang ni bat ka recommendation namar kata bantung ya ka balang hakawai ni kikot jong Reverend Dr. J.F. Jerwa ngila ban Pule ka report jong ka shalong maulai presbytery ki SNEM khat praspa kandai pu pra bat khat praspa kandai pu kandai balatung ya ka balang JIAW kendiat por shua ka assembly Mawpun ka balalong hau march khat praspa kandai pu kandai namar katangi so tho balatung ya ka balang JIAW ha ka Sdang jong SNEM khat praspa kandai pu kandai piso tho ne em para banget ya ka jingkyrkhu jong kini ki ai baro ki bangai atho ya pi balatung ya ka ne ka balang ka jong pi ha padeng ka por jong ki jing shitom ha ka por jong ka jingkyrkhu bat ka jingkordit la sanduri ka balang JIAW ya ki longshua ke jong pi ha padeng u jumai ba ha padeng ka klam ha padeng ka jingyap ha padeng ka jingkyrkhu bat ka jingkren Nrema pi ka balang JIAW Pila roy bat pila man baha du kat ni bat pila dap bat pila shlai dagi jingkyrkhu blai pila dap hang ni ka benta ba shalor ka yeng mani hang tua krung hang tei bat ngasngau shani shadien ru menta lashna ki jaka ban shong ki para banget bara ka benta ka ba shapo ru pipet lingba ka tei ka TV kum ka balang pila roy shikat dei bat ngi aingo igi jingkyrkhu gi jok blai halor jompi Pila pediang shibun ki JINGASENGPAIDBAH ki sinot kat kendai spa san pupra bar arajar kat lai pila pediang ke ICC pila pediang ye ki JINGASENG yalap bar ki crusade ngaken mo ka crusade u Jim Wilson haga SNEM kat kendai spa kendai pun riu bar ka training ka badon hang ne ka balang JIAW ka balai rap ban sandur ye ka jing so thu ka jonga ya ka kam ka jong blai bat ka jing shakri ngadang sudap IT ala di how try jisu hakitu ki SNEM bat katu ka crusade ka lalong ka jingkyrkhu bakraw yang bat ya bon na pedeng jongpi pilala ban pediang rui ka dorbar sinot arajar arpuai tangha pedeng ki kendiat benai balayo jingtip kendiat tayo ngala ban ong jong ka jingtip namar kata ka balang JIAW kalong ka sakhi jong ka jingdan rengkat ka jong blai war ha pedeng shibun ki jing shitam Kabalang JIAW kalong ka sakhi jong ka jing tmu ka babha u blai naka benta ka balang ka jong u. Mdei banga penro pi kabalang JIAW pila khot enga ban kren pi ong o pastor haban penro engi nrenga syia thu pi ye ki jing shisha ki bama piru pila ban Syiem naki dulir barim bat naki kot barim jong ka balang presbyterian. Ka jing kha ye ka balang JIAW bat ka Jingrwai ka jong piadukat ni kalong ka jing sakhi ya ka jing shisha jong Jeremiah arpu khandai khatway na banga tip igi jing mut ki ba nga perkhat sapang jong pi ong utrai ki jing mut jong ka jing sukken ti om jong ka jing snew ban ai ka jing kermen ye pi hakapor bakut jong pi bon sin ngi shime ka ni ka khot Jeremiah arpu khandai khatway tang na ka benta yaladi shimet ngi ong ba u blai u kular bo u don jing tmu na ka benta jonga bat bon kerkhu yanga nre haga jing shisha u Jeremiah u tmu ban kren ya ka jat benriu Israel barok kawai kam dai tang na ka benta u briu shimet henre ka dai ningkong na ka benta ka jat benriu barok kawai haga to ko por ki jiu ki don ha pedeng ka jing ringkang par ha Babylon bat ki don kam ya ka ne ka jing pensngan na u blai haga to ko por ki jiu kila do mensim do jingkermen kumbala jayangi haga SNEM khat praspa kandai punyau hadien jong jumai ba khat praspa kandai pupra habala beteng kato ka jingpang klam Syiem kum ka SNEM arajar arpo arpuway habalawan ka klam covid ki jiu ki don hangta ha Babylon menbau blai ula pha eki ya kene ka kular lingba ka shiti ka jauh prophet u Jeremiah ka kitab Jeremiah lenong arpu khandai kene ka shiti na u Jeremiah syaki bala sya penrengkang par sya Babylon u Jeremiah udon hangne ha Jerusalem u basakar dong hangta ka nong ba bakraw ka bala sya penjat
uthok shiti jong ke jingkermen syaki bala syak penrengkang par sya Babylon ngakwa pin mudur ya ke Jerusalem kabala kelon keram ki kenro ki bala penjat thiau Nebukadnezar ke Jerusalem ke bamdon yeng don semsho namar ki yeng merau ki yeng mau baro lapen pra ki sipai ki swar ki jong Nebukadnezar ha ka baki briuru ki la syak penrengkang par syata sya Babylon sa satang ki baduk ki besitom ki raitoi ki rangli ki juki wei na pedeng jongki dei uta u Jeremiah Nreu tho egene ke siti ka ba ai jingkermen ki bau blai udon ke jing thmu babha na ka benta jongpi ngiatip ege history jong ka Bible kumno nus Nebukadnezar jong ke Babylon jong ki Kaldi ulawan rengkat ki sipai ki jong o bat laisien ula hiartma ya ke Juda bat ya ke Jerusalem laisien haga SNEM rus pa san spa kandai punyo san spa prapunyo ulan ban hiartma ula penrengkang par yau Shadrach Meshach Abednego yau Daniel yau Ezekiel badi Shibon ki baipat kila lute ya kanong ba Jerusalem kila lute ka hima Juda kila penkelon kerami ki yeng baro bat ya ka temple ru kila lute ya ka ksiar ka ksa kepada hangta kila wiang ding ke temple namar kalong ke basut rong ksiar bat ki kwa ban pen ke ksiar ban yok ban luti ya ka hapadeng ke jingjot ke jingjulor u Jeremiah Ukraine ki uang atip ke jingmut ki banga perkhat sapang jong piang utrai ki jingmut jaga jingsukken om jaga jingsnil ban ai ke jingkermen ni pi hakapor kabakut jong pi hato don mo na pedeng jing ini kapor kibas ngau baga jing im jonga kamdon jingkermen ki jing ki jonga ki jing ki bange kendo ki long palat bani ka bau bri ula bansha kini ko khubor ko ong pi ngatip igi jingmot ki banga mot sapang jong pi ong utrai ka khubor jong Jeremiah kalong ko khubor na ka benta ka balang ka jong iru hapadeng ki jing ki bangi kendo ki jing ka imlang salang ki jing ka yok ka kot ki jing bagi khon samla jongi ki lapas ki kerdan ki basalor henry kim yok kam yok jam ka jing wan tur persha jong ka media na ka perthai sep ngi ban hikai ye ki jing kai khala ki jing kai bomman ya ka pateng jong ki khon ki ksiu ki jongi kajing sya pensitam ben yagi Kristan hakane gari kajangi bat chikiwei pat kiriru hapadeng gini gijing ki bakrau u bleu ong ngadon ko khubor jong kajing thmu ka babha ka jonga ngilayat mentar pau minute ngadon santeli kimat ngan bu lengkot yaki bagi long jingkyrkhu yapi kum ka balang JIAW santeli kimat ka benengkong ublei udon ke jing thmu babha na ka benta ka balang kata kalong gamat ka benengkong ublei udon ke jing thmu babha na ka benta ka balang ublei udon ke jing thmu te ban pendon kamyengi kum ki nongkit ten Syiem ki jong Jesus Christ hagani ka perthai ar korin san ar pukendai ublei udon jing thmu baka balang kan long ka met ka jong Christ hagani ka perthai Ephesus iwe arpu lai hatu pitip ne mapi ki dekot jong ka balang Presbyterian JIAW ya kani ka jingkot ka bakrau ka bau blei ula khot yengi ya kani ka jingkot ka bakentang ka bangingi di ban lech ya kani ka perthai ban long ki nongkit tin Syiem ki jong Jesus Christ bat ban pen pauru ya ka met ka jong Christ ha kani ka perthai ban long nongkit tin Syiem jong Jesus Christ ka khamsuk namar kalong nagabenta jong Shimet nagabenta jong pi Shimet Henry baka balang kalong ka met u Chris hagani ka perthai ban sakhi u kalong ka bakham namar nginhap ania trailang shibalang nginhap bania selok lang bangin sakhi ka jinga long tali jongi hagani ka perthai ngisngo thu bagani ka lag jingkot ka bakrau bat ka bakentang Henry ka balang JIAW kalala ban pendep ya kani ka jingkot ka bakrau lingba ki shispa arpu santeligi SNEM bat nginget ba pinla
ban yai beteng ya kan ga jingkhot ka ba krau hadu ka jingwan pat ka jong utrai ban wan shau ya phi baro shi balang pitep ama ko wai ka sni utrai so wan shau yangi ya ka balang ka jong Jesus Christ ban mangi baro ngin yo ban her ban ye shemlang bat kil o sun beneng ba pernai Nagatagadaw, ngimlong jong kaniga pertay ang utray Jisu. Ngilong haga pertay, henre ngimlong jong ka pertay. Nang ta Pilipilay arpaw, kataga jinglong traish nong jongi, kalong habaneng. Ka Bible pareng ang, our citizenship is in heaven. Kani kalong ka jaka shipor jongi, kayeng syong ne kalong ka baneng. Iwayot ni san kat kendai, ngitip bangilong naublay, bat baka pertay borok kaway, katiak kop hapo uta ubasniyo. Nagatagadaw, kum kinongkitin imu Jesus Christ, kum ka met ka jong Christ, nginia kendu shibon ki jing hagani ka pertay, shibon ki maujentot baki Jingpynkyntang hagani ka pertay, henrengi day ban yaine scam, ban saki yau try Jesus Christ. Lingbagi shispa arpusan teligi SNEM kabalang JAIAW kale kendo shibon ki jing shibon ki jing ele henrei wat ai bagabalang ka jong pi kan sha job hagi ni ki jing ele ngidi ban ele persha ban job namar ublay ula ai bor yangi ublay ula ai ka jing slur yangi ublay udon ka plan udon ka jing tmu na ka benta jangi bat ngingin bot ye ka jing tmu ka jong ublay hadu ka bakut habang ngingitip bau bleu dan ke jingtmu ngin buat ya kata ke jingtmu hadu ke bakut bat nginum do jingkren kum ke balang habang ngingitip bau bleu dan ke jingtmu naga benta jangi shimet ngin buat ya ke jingtmu ke jauh blei nginum do bor nginum do mensim nginum do jingkren namar bau blei hi on pendap ya la ke jong ke jingtmu kamat ke baar Ublay dan jingtmu baka balang kan long shitali. Ublay dan jingtmu baka balang kan long shitali. Jeremiah ukhodigi Jew kibala sya penrengkang par sya Babylon bakin yaine hagaji long shitali. Mudur mapi uneu Jeremiah marwe hangta ha Jerusalem buon upat ba Jew kiladon menta ha Babylon. Uyo snow shapang jongki, ukuslay shapang jongki, utho egani gashiti, upa shaki, bagini along shitali, namar hakaji along shitali, kalong kabor. Utraji suru, ukot ega balang, bagan yaine scam, hakaji along shitali, hagani kapertay. Yonis kat nyew arpuway, babaro kini along shitali, kumame kukpahanga, ngaru hame, bakiru kini along shitali hangi kikam ki apostol arlenong ga dekat saupun rio halaga sniru ki dayaine scam haka wai ga jingmot haka temple bar ha ka ba ki da kediak pu haka yeng ga yeng ki abam da ga jingkemen bad da ga jing sngo bet ka do not ndalaya bun ki dekat jong ga balang ki jingmut ru ki le bun penban ka jingbun jingmut kamut ka jinga per jingmut bat ka jinga ning jingmut ka jinga bun jingmut ka penros pa ka jinga selok lang ka jangi bat ka rap yangi haga jing penroi ya ka kam ka badon kam ko balang JAIAW kalong ka jinga teli hapreng jong pi ki dekot jongka ka jinga teli hapreng ki nong syarai ki jongka bat ki dekot komiti balang ka Jingrwai ka ong to ai bani selok ki kur hautrai uhukum ukris bakin it kinwai ka jinglong shitali ki khon jong ublay ka penpau ka buram ukris haperthai ngiatiblot ka Jingrwai shispa saupuar ka jinglong teli jong ki khon ka balang JAIAW ka penpau ya ka buram ukris haperthai to pelong yangi kum ka balang baseng hadur jong ki laingut ha uwei haneng ka jingalong kawai ka balang babha ka playa ki briu bayu Chris melapha haba pialong kawai pia sakhi ya ga jingtmu ga jong blay ban pendap lingba jong pi kay ga balang para bangit beet kay ga balang kadai ka assembly ka ecclesia ka ktin Greek kamut ka jing lumlang ya ki banget kabalang kamdai ka jingtay kabalang kamdai ka building
ki missionary menshwa ki penia pera pedeng ka balang bat ka yeng mani hagaktin pareng kam dadon kata ka jinga per church ro ka de ka balang church ro ka de ka yeng mani nrei ki missionary ki penmi artali gini ki kentien kini ki de ki kentien missionary balang yeng mani ka yeng mani ka thau ya ka ni ka jingtai nrei ka balang ka thau ya ka jinga selok jong ki banget ka jinga selok ba shisha jong ki banget ka pau ha ka jing ya long shitali kamat ka balai ublei udon jing tmu ya ka balang ka bari khot ya la de ublei udon jing tmu ya ka balang ka bari khot ya la de ka dau ba ka hima juda kala khalem bat ki ju ki la sha penrengkang par sa Babylon ka day namar ka jing mani blei thau bat ka jing em bamman kidon ki dau history kidon ki dau jong ka jing klan jong ka Babylon henrei ka dau tan rai kat kum ka htien ka job blei kalong bakila ngop ha ka jing mani blei thau bat ka jing em bamman namar kata u Jeremiah khot igi ju bakin kalaka bamut bat bakin rikhut rikentang yala de ki apostol ro Petrus badu Paul ki khot ya ka balang bakan rikho yala de ka stiu Petrus iwe khatsan henrei kumba uta ubala khot ya phi ulong ba khot tolong ma phiru ki ba khot ha ka jinglong jing em baro Ephesus san arpunyo u apostol Paul ong kumne kabalang kabadon buram kabamdon kabathok bria lane kabasti lane ke kabakum kita Henry bakan yok long ka bakhut bat ka bakhlem jingduna namar kata ko kabalang JAIAW na lor ka jinglong shitali pidon kamru ka jinglong khut ka jinglong kentang bat ban bat scam ya ka jing hikai ka bashisha ka jong ka htien ka jong blai namar ba ka balang ka de ka nonglet kurem ukres Ephesus san lenong ki dekat arpuar hadu lai puar pila ban mudur ya ka kerdan joka balang hakmat jau blai baka balang kalong ka nonglet kurim ka bau trai Jesus Christ un sawan shau udai ma u nonglet kurim ngilong mangika nonglet kurim ban ngidang penkre ela de nagabenta kata ka sngi ka bau nuan shau yangi kawai ni gi Tnat jong ka balang JIAW jong pi kalong kaneka lenter joka yeng mani ka jrong ba banda donki jingetho shong kurim hangne ngajuan ki bakhot kat ki bala nga persang ban be hayeng mani ban don ban pensngan song hang ni bat pastor ba penyai longi ban yeng ila yeng bat ka nonglet kurim ka kenthei ka sno kti ukpa bat ka ya nang the shani une u nonglet kurim u song nang ne rengkat ki senran bat ki ap ki pat ba ki song hang to ki phaidien ki pet ya ka jing bhabriu ki ji Tnat jong ka nonglet kurim ka jing riam jong ka kidon ki bay say mobile bani ring video bani shandur ya ka nonglet kurim habakawan mudur kala phong janli kala Tnat bha kasno akti jong pa kawan ya nang the shane kani kalenter ka bajrong uap u nonglet kurim hang ne katno ka ji Tnat ban ngi idon na pring jong pigi bajau umat ru ki anyat umat namar bala Tnat palat ya ka nonglet kurim habakawan rung hayeng mani kata gade ka dur jong ka balang JIAW kata gade ka dur jong ka balang shitulup kani ka perthai hagaba u nonglet kurim nang tay na beneng un sawan shaw yangi namar kata kadai ka balang ban rikhot ban rikentang yala de uji su la yap ya ple halor ka ding na kalbari ula sha ya ka jingpynkyntang ka bajur baon yo ban kit ban ba ki pop ki jangi bat baon yo ban pen khot ya ka nonglet kurim na ka pop baon yo ban pen khot ya ka balang na ka jing bamman habala pen khot yangi kum ka balang ngide ban ri khot yala de ngide ban kiar ni ki jing sneer jaga perthai ngim dei ban pen sriem yala de bat ka ni ka perthai henreng ngide ban pen ya pher yala de bak la bak na ka jing long jong ka ni ka perthai hagini gi sngi sosi bani i ya ga jingklek khaw ka bad bon jat ka babon rukam nreiken mau ka balang ka di ban rikho yala de na ka bentau trai
ka Jingrwai ka ong yala ka balang to pen khoj atrai ubadon bor pen baptis thamai da ka ding pen le ru kat ka yor kani ka Jingrwai shispa san po what I kan shani ha ka do what sha kan iu pertei I bakan san kan roi ru de da bor ka jing ai a ka jing khot engi na markata shimet kalong ban ri khoj ri kentang yala de ka jing khot engi kum kinong yalam kum kinong sarai jo ka balang kalong ban pen i nuksa da ka ri khoj ri kentang yala de kamat ka basau ubleu don jing tmu baka balang kan yalap yau Jesus Christ ubleu don jing tmu baka balang kan yalap yau Jesus Christ ka jing kai ka jo blei ling baka kitab Jeremiah kalong kani bau blei ulong halor ke Jerusalem udairu ublei halor ke Babylon udairu ublei halor ke perthai baro mensua ki Jew ki perkhat bau blei ulong tang jong ka hima Juda ki localize ya ublei ki pelong ya ublei tang jong ka to gajaka henry kitab Jeremiah ka hikayangi ban globalize ya ka jing so tho ka jongi sapang ublei lani ban penyar ya ka jing so tho jongi sapang ublei jong ka Jerusalem ublei jong ka Juda ude ublei halor ka Babylon ude ublei halor ka hima Persia ublei halor ka perthai baro ka testament batmairu ka khot ya ka balang banialap ya ka kerteng ka jong unong penem keleng ka ne ka perthai ngim de ban sa ko tang ha ka jili ka barit henry ban penyar ya ka yeng jan bat ban pen skemi kita gisnar Matthias arbu pra khat pra do arpau kalong ka jing khat ka bakrau lani ka jing pa ka bakrau ka jong Jisu ka de khat ka bakhat khandai ka ong namar ka taken to khe dalet no mapi to penlong senran yagi benriu baro ka team youth Sunday arajar arpusa kalong ka jinglong senran to penlong senran yagi benriu baro da pen baptis ki ha ka kerteng ka jong khpa bat ka jong khun bat ka jong mensim ba khoj ki kam ki apostol iwei pra bat pinlong kinong playanga ha Jerusalem ha Judea baro ha Samaria bat shadu bakut ka perthai ki don shibun ki dekhot ngamla ban Pule na ka testament ka batmai ki bakhot yengi ban lechik ka perthai baro ban yalap ya ka gospel bat ban yalap bahaga kerteng ka jong Jisu kadon ka jing ma begi pop bat ka jing thau thamai ka jing im ma phi kum ka balang JIAW nganut ban ong phila shim khia ya ka ni ka jing pha ba kraw ka great commission ka jong Jisu ban yalap ya ka gospel ngi jios ngau ki jing seng yalap nagapor sa kapor babiju penlong hang ni nang tapidon ru commission kababhila penroy upod usam sa silang sanong pathaw sapang sathi sanong ra nang ta sa maulandep nang ta sa umbir nang ta sa nong sder damsat nang ta sa maulan rei nang ta sa Mawpun Pyllun nang ta sa lumksat dang don syo kita gijaka baro pila seng balang hangta pigi Mawpun Pyllun Tnat balang mo tongi Duwai ka por kaya jong utrai pinyo balang bapura ru ngala poilot kini gijaka mensuang ade udukot jong balang red samthia hadu ka SNEM arjar khan riu ngi adana po ka shalong rilum presbytery ngi jupoi JINGRAKHE yala presbytery JINGRAKHE presbytery JINGRAKHE samla presbytery shakini gijaka baro ngi ka jingkyrkhu jong ka balang JIAW ya ka lengkha mission jong ka shalong rilum presbytery ha Nepal para ka jingkyrkhu ya ka mission jong ka synod halor Assam mensuang yong Dhubri mission nemar kala roing yong lower Assam menta ka mission jong assembly ha Nepal ki julong ki seminar ki conference ki baper hangnia ka balang JIAW baraka SNEM arjar arpuar ngidang shuan naga JINGRAKHE samla assembly pila kershan ya ka mission ha Dhemaji hangthia upper Assam ka mission juga JINGRAKHE samla assembly kini baro kilong ka jingtre juga balang JIAW ban halap ya ka gospel ban penlong senrani ki benriu baro ngi aingo yo blai naga benta ka jing shakri ka jong pi om tang ki kam jong pi henry ki jingkyrkhu ki project joka assembly ba jong ki wei kaneka H.G. Roberts Hospital
ke jingkershan ke jongpi ke bangi yo sngau nagapor syakapor ka kelas nagabenta ki nurse kini ke College of Nursing ki bala ai ke Jingrwai hagani ke step ka A.W. Thomas Children's Home kilalong hikum ki khon ki jongpi haga jingpenyo benta ke jongpi ki hagi benta ki baper fimut ngim tip kita ki ngi ki badan sabar ka balang JIAW ngi tip ngi yo ngi Pule patang Kristan bat nakapor syakapor ngi yo yakini ki kam ki babha ki jongpi bat hagani ka sing ayo ban ya tholot ikita nagani ka pulpit bapin so hun pin so jathaj bat bapin yai minat hagini ki kam ki balong ki kam jo ka Nongialam ya ka kerteng ka jong Jisu ngila poi 4 minute bat ngasa kani ka mat ka bakhat do kini ki sautali ki mat ki bahasua kenang bansa ka jingmut jongi ka banengkong ublei udon ka jingtumu babha nakabenta ka Balang kamat ka baar ublei udon ke jingtmu baka Balang kan long shitali kamat ka balai ublei udon jingtmu ya ka Balang bakan rikut yalade kamat ka basau ublei udon jingtmu baka Balang kan yalap yau Jesus Christ kamat ka basan ka bakhaddo ublei udon jingtmu ban walam ya ka Balang syakaburam ublei udon jingtmu ban walam ya ka Balang syakaburam kini ki Jew ki bala sya penrengkang par sya Babylon mdai jinglong merau hendai sya penrengkang par mdai slavery exile kila sya exile kila sya penrengkang par sya Babylon ki perkhat bau boleh ulah kentat yaki ulah kentat jenduk yaki ke Juda kala sya hiartma ke Jerusalem kala sya penpra ke temple kala sya lute bat wiangding mdon syu umau halor umau menta kibala syak penrengkang par kisong haru jang kiwa Babylon bat hangta ki yam kiwa igi duitara jong ki hagi ding zaman rei bat ki pla bangim la syu ban ruai igi Jingrwai utrai igi Jingrwai ka Seon hagari nong wei ki Jew ki perkat baga jingim jong ki kalakut haga jingrengkang par baga jingim ki khun ki ksiu jong kiru kalakut haga nega jingrengkang par Babylon ki perkat baga jinglong tan rai jong ki kung ki Jew kalakut kila do jaj la weng no eki naga nega pertai ki perkat baga niam ka jinget jong kiru la penduk jaj la weng no naga nega pertai reha pedeng ka nega jingdo jingkermen u Jeremiah ya tu yaki bau blai udon ke jingtmu na ka benta jongpi u blai udon ke jingtmu babha na ka benta jongpi kada khot ka bashipau bat khat sa ko ong kumni na ba kumni ong utrai andala pendap nyau pau SNEM ka Babylon ngan wan yapi bat ngan pendap yala ka ktien babha sapang jongpi da ka ba pen phai pat yapi syakani ka jaka kada khot bakhat sao bat pinyo Syiem yang ong utrai bat ngan paino bat ngan pen paino pat ye ga jinglong mraj pi bat ngan lum ye pi nagi jat benri baro bat nagi jaka baro syakiba ngalabe no ye pi ong utrai bat ngan walam ye pi pat syaka jaka na ka bangala penring berau ye pi u Jeremiah Ukraine ki Jew ki bala syak penrengkang par sa Babylon bakim dei banduk jingkermen namar bau blai ulang blai jang jingkermen ulang blai uban walampat yaki naga ri ke jingrengkang par sya kahima Juda bat sya kanong ba Jerusalem ukular wong up nyau pau SNEM daladap nyau pau SNEM ngan penpoi pat yapi syakari jang jingkular shisha kalalong kumta ka jingwan hiartma ka banengkong kalong ka SNEM san hendrus pa san Badaga SNEM san spa lai pun riu kilayo banwan pai pat shalaka jong kari kumbau blai ula kren lingbau Jeremiah kumtau la pendep kilayo banwan pai pat shalaka jong kari kumjuru ublai udon jingtmu ban penpoi yengi syakari ke jongi kai gari ke jongi hatu gari khasi jantia kabangi thon hadokat ne da ka baburam ka ri ka jongi ka yeng song ne ka jongi ka dei ka beneng batmai ka khando batmai ha ka ba ka nong ba jongka ka long ka Jerusalem batmai kat banginang im ka ni ka perthai ngi ai ngo yo blai boloi bu engi halor kini giri lom ki ba thiang ki ba itanat ki jongi ngi sngo sarong
yala ka jong ka jat ben riu ngis ngau sarong yala ka jong ka khtien ngada kamen ngada aingo yo blei banga dei na ka jat ben riu khasi penar bat nga kren ne ka khtien bat nga tip banga da poi habeneng ru nganne ka jinglong tan rai ka jonga phiru pinne ka jinglong tan rai pinda poi sabeneng pinum kala jiu pinum kala phareng pinum kala nong wheels ru pindehi ukhasi pindehi ka khasi kani kalong tan rai jongi hagani ka perthai Henry ka ying song ne na ka benta jongi kalau ka beneng bathmai ka kendo bathmai bat ka bakut kalong bau blei un pen poyingi sya ka buram ha ka ying song ne ka bakut jong ka balang JIAW ru kalong ka ying song ne ka bala pen kre na ka benta jongi ha ka buram pitim ne em kisngi ki ba kraw tam joka balang kimlong shadin jongi Henry kisngi ki ba kraw tam joka balang kilong shatei shakmat jongi JINGRAKHE ya ka JINGDAP shispar pusan SNEM ngi phaidien ya ka jingbasbun ka Jubilee kabaulat don rengkat bat ngi lingba kini shispar pusan SNEM en rekmi shakmat ru ya ka ai kabaulat pen kre na ka benta jongi bat ka jingpen kre ka ba krautam kalong ben pen poyengi shaka buram jong ka bam jukut ubleu don ka jingtmo na ka benta ka buram ka ba kham kraw susu na ka benta ka balang JIAW kumki Kristan ngidon ke Jingkren ka bakraw nakabenta ka buram ha ka bamjukot ngilong ka balang JIAW kalong ka balang ka jong Jesus Christ ngilong ka nong leit kurim ka jong Jesus Christ ngidon ka buram ka bateng shan ka balapan kre nakabenta jongi nakatagadaw nginang ya chasayan nginang ya nakaway ka kerdan ka buram siya kaway ka kerdan ngin yay syakriya utray ngin yay pendan buram ya ubleun kerkhu yangi lingba ka ni ka khubor nakabenta ka buram ka jong ublay amen ini Duwai ublay buk pao jong iba habeneng ngiyay ngo ime ko try nakabenta ka ni ka step ka memelaay ngi bangila ban wan ban syakriya me ban pendan buram ka kerteng ka bakhoy ka jong me ban rakhe ke jingbas bun ke jame lingba ke shispa arpusan SNEM ki balalej ngiai ngo ko try bah pening ke jingdo jingkermen jong jumai ba bat ka khlam ke bajur mela sei ka balang JIAW ban long ke sakhi ke jong me ko try ye ke jingtmu ke babha ke jong me ya kari bat ke jat ben riu bat ke balang ke jongi ban ngiai ngo ba ka balang JIAW kalala ban pendep ya kata ka thong ya ka ba mela khot e ka ko try Medon ke jing temu ke babha mela pendep shibon ki ai lingba ke ni ke jing temu ke babha ban nginget men nang yai pendep ko try lingba ke ni ke balang ke jong me kerkhui ke balang JIAW ko try ngi Duwai kerkhui ki para banget be baro ikilong yeng long sem Kristan kilai roy kilai man bahadu kat ne ai bikinang roy kinang man bhasu su kerkhui ki pastor ki be ki jongi ki temen besan be jongi iki dekat komiti balang kila ban ya trailang Manialam mengi ngingin ko ngo iki ngini trailang nakabenta ka Jingrwai jong ni ka balang kerkhu ko try kanrat igi jing shakri ki jongka kerkhu ko try kanrat igi jing tmu ki jongka ngi ai ngo ba me sngo ki jing Duwai ki jongi igi ningi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ki jong try bat unong pen em jongi u Jesus Christ amen Kila poi support ban pynwai no yang jing seng kom serman nga pau ju songu yo blei kham tam yang simbenta baro pe simbenta ni kapor nadu Sdang adu bukut jongka nadu Organist Nongialam Jingrwai Pule ki jong blei berap hak jing penjat seprang ye jing dan kam jong kapalang ki special number but kam tamru ye khubol ing bau sakri bokodo jong blei I pastor Lyndan Syiem le si ke le ko khubol ke ba phla ke ba bon ngim tip le ke le khubol ing bai pastor ke pen kan mau yang I ba ka balang JIAW kolong kumle ke bai long dei dekat ke jong blei ila ai tu ki mat ki ba kongsan ki ba santli kum kabalang JIAW hoi nge kendu ki jing
Yang bagi pol baik no, kumpul kemau pastor, hak pol Duwai, dari ke Balang JIAW kalian Syangpliang dan kat ke Jubilee. Kini kijing kemau pastor dari pen kemau yang ini peru, pengilong kisaki Jubilee, pak kijiteli, pan riukut, pan kam tambanya Syangpliang, apa yang kijing temu yubah. Kijong Jubilee, nak minta kijim kijongi hak Balang JIAW. Imlei basau sarong, imlei ngenya dengan saudet, hak kijim jongi ibangnya Syangpliang. Pastor Jubilee sibuk nafsan kubur, benukal kui pi, hak kam fitai kian kesem kijong pi. Penala penyak Syangpliang balong saki, nak minta keteng kebakui kijong Jubilee, bat hak kam fitai baru, bat ngai Jubilee saya seru iki. Bayarap aja, penyak Syangpliang ini kan, JINGRAKHE ini kan pos jadmit, ini kan pos mestep, bat kamtam, bakum ke Balang JIAW, pengwai pastor, penyak Syangpliang, pedang Jingkynkyntang, in pai Jubilee, bat kamtam kongsan ru, ke yeng songnek jangi kamlong hang ni, ini pertai, ini kalong habening, ai begini Syangpliang, ban pos satu jingtu, ban pos sekali jingsuk, andang lek ni pertai. Tu jingkyrkhu ini kapor, ban ilmi nang ni dah jing dekat ke Jubilee ba. Jai sekti Jubilee, dah ke ba suatu, dah ke bola jong nomla, ni dah dekat ke Jubilee. Bat sebang ini pynwai jeseng dekat pat sekti jong, ini ai jing pernah ni kapor. Kadon kani kawe ka SBI bisakat ka kerteng ka jong i Lyndan pakma ka ba ngilai otam mane ka janmi nang ni yang mane ai de don na kani ka jingseng isawan up bat bani kendu nga kin sa Syiem ni ka kat laim don kinu ba itu i kiswa bani thu lem ya kani ka kat ka jong i tembesan Sirman kini kilong ki jingpynkyntang jong ka kwaswis Jubilee celebration agni kapor kaji seng kababut nginyo hagapor sibeji Isherman ilong Reverend D.L. Maulong Organist Mrs. Abikil di Masar Nongialam Jingrwai Masar Sensyar lang Kharwar ka Jingrwai lang ya ka Tim Song ban Pule Sdang bat Duwai temesan bisi karbi ngin Lum ya ka Jingainguh bat banyor ka Jingpynkyntang hadir ke Jingpynkyntang ke Jingainguh kandon ke Jingpynkyntang burom ya ki pastor ki belasyong thai ba ki temen besan jong ka Balang ki belasyakri afran SNEM daer brand opi patau ngin yo ka koya na ka jingiseng samla jong ka Balang bat kumju na ki khot jong ka komiti Balang ngin yo ka Jingkren daer brand LS Nongplang ka Jingpynkyntang bat ka Jingpynwai kiwai pat ki Jingpynkyntang ki long ki souvenir ki mementos bat ka music album ka Balang kalapan mi nam taban pensa Jingkren mau ia kan ka JINGDAP sispa afran SNEM ki dangdon bat nang ta kitu ki bompat yo kini philaban yo ki do phinia kendu yo secretary jong ka Balang lan yo secretary jong ka kwaswi centennial Jubilee celebration Wipat ke Jingpynkyntang kalong hadin balawai kan ke jiseng lakarpat ya baro ki pastor kita menbesan ki dekhot komiti Balang baro ki noi simenta naduk ke kuaya jongkat mau Tnat Balang Mawpun Pyllun ke nosis kelas jongkat Dr. H.Dkhar hospital ki OSHS ki nongiarap ya ka sound system bat ki bela ki video bat syondur ki berap ya ke trafik batru ki para bangit ki basyong basa syabar ke sinong JIAW kin sobha bani lang sa multipurpose complex na mtaban yo benta na ki Jingpynkyntang jong ka Balang temesan Sherman kini kilong ki Jingpynkyntang to ko penprai to skati metan pit kongu ya kata penprai jong hi jingkrapa jong hi
Panlich multi-purpose hadian pelawai ke JINGASENG. Kalau pynwai no yang JINGASENG ini ke step. Ngaingu yo play berdon kat bangi nadu petang tu bakut. Bagi ke baru kepala pendep kinlong panai boarding i kum JINGASENG kum ka Balang JIAW bagi Syangpliang kem keladian pan push katong nak menta keburom ke jong play. Ini pynwai no ini ko JINGASENG ini ko po dan Jingrwai ko sau fulai nak bertamai. Sau fulai lai fuar nak kebarim. Pada hadiah ke Jingrwai ngisu Tnat be Reverend Jubilee Balang Shangpliang jongka H.G.Lyngdoh rabat atau jon hang ni tekar padi i pin pelaj i jingkyrkhu pynwai Reverend Jubilee ke Jingrwai sau fulai lai fuar nak kebarim. Doi lam ingi ku kanrat kat pengidangya Syangpliang hakilin te pat kelan ki bangi kendo lang kele kado pat mensem menta i sibit shud ki jingpin shoy jong pertai ki pendap ta jingpin kumta teter sau fulai lai fuar nak baru. Yalam yang ikukenran kat bangi dang ya Syangpliang hakilen di ebat kelan ibangi yakin dulang iale gadobat Syiem bentait la shibet chun ki Jingpen shoy jong ka pertei ki pendap da jing bam hun kum non yat ki bacil Ikai try dengan skoklan Haki jeng at pelung jongki Gan Syiem kajing leran Aingan komit syaki lumba Gibadon Syashiliang wa Aingan bat kakti kajombe Haki kutrai bapa Jingrwai no Kiba crown long ki kam ki jong me ken ko try ablay hakne ka balang ken ko try ka bamem la seng bamem la te but mem la pen crown at blay ela ka kerteng ken ki shispa san SNEM ablay but atrai ni Duwai ki jingkyrkhu ki jong me ken ko try ablay lor Pyllun jong me baga JIAW ki jong Jesus Christ ki jing ba ka jong blay pa baga jing salak men sim khu kini lai ken shong ne ken shong sa hai wei badan hang ne po khing mani atrai but ki khon ki shakri ki jam hetrai ki pastor ki teman besan ki rang ba balang ki khat jong ka balang bat kum joru ki polok por jor ne sejan baca jingai atrai bat kum joru bat baro atrai ki renget kristan hang ne bat shikeleng setlak ki perthai naduk mentas ki ataba bom jukut amen